ka khat henreu turing no pra arajar arpeusan ka henyo trap border dispute redressal forum kala lej ai da ka jing tho shao chief executive member land record and settlement officer revenue officer batru shao nong yalam kalyang persha jong ka jante hills autonomous district council jawai ha ka ne ka jing tho ka forum kala katpat badawa ya ka council ban pendep bat pen yo ya ki pata bat land holding certificate kumbala pen bena da chief executive member badan burom jongka council uma thambor shiwan hadin bala dep ban pen im ya kan ni ka ilaka ai sunot yau acting the loy bat ya ki wa he snong bat kat kum bala pen bena da CEM ki nong song snong jong ka ni ka ilaka kila dep ban ai ya ki application form jong ki kumba shispa henriu pheula ne shispa hanyo pheutuli na du kisnem bala dep Henry ka ba sel si kalong ba hadu mentaru kimpat yo ya ki ne ki kot kisla kumba ka council kala kular ka forum ka yo jing tim ro lang ba u acting the loy bat ki nong yalam ka ilaka ba u deputy CEM ula pentip ba ka ne ka jing IA ya ki ne ki pata bat land holding certificate kala kun bat let se ki hab ban siuda ka dor hi ti ha ka jing de bat ka ne ka forum ka karpat ya ka council ya ki ne ki fam ki bala ai dep pen poi ne submit sha ka council ka dei ban pendep bat ban ai klem jing siu hi na mar ba u acting the loy bat ki nong yalam jong ka ilaka kila dep pen bana ya ki pai nong song shnong klem jing siu ka jing ai kloi bat pen yo kloi ya ki dulir khandeu kan pen sukru ya ka sorkar ban pen bej no ya upod usam bat ban pen urlong no ya ka ban retransfer biang ya ka ni ka jaka shamegalaya kumbala dep menjur da ka sorkar asam na du ka snem khat khandai san pheu henyau san pheu pra ya ka ni ka karwa lapha da uba chan de meswa chairman Romanta kesmi khanreu terek benai Desember ajar arsan tengi na kaliang hanyo trap border dispute redressal forum na kapenta tipat nyong snong jongka ilaka labang nang pelut kabang ejutip ung blok 1 ting lelei ban ai kani ka jingtho benengkong ai chief executive member jongka Giant Hills Autonomous District Council nangta HI revenue officer jongka Giant Hills Autonomous District Council bat nangta HI land recorder and settlement officer jongka Giant Hills Autonomous District Council bat kumju HI leaders of opposition dan nong yalam jongka liang persya jongka Giant Hills Autonomous District Council halor kaphang kajing karpat bat penyo ikipata bat klan holding certificate yakinong song sunong jongka ilaka labang nang pelut te katkum kajing tip kajungi hi kabangi di forum nileyo now acting the law jongka ni ilaka ba prolim semayang bat ru katkum bala itu lapan imbiang yakini ka ilaka daga Giant Hills Autonomous District Council bat ru ai sanat ani certificate yonu acting the law bat kumju yaki wehe snong jong kisnong ke badan hopok ilaka labang nang pulut borok gawe te katkum kajing perbena ke jongu chief executive member badan burom jong ka council ba an ai yaki pata lani yaki land holding certificate klaim kajing siu yaki pat yang snong ke badan siki thain kaput bat kumju ru siapo ilaka labang nang pulut kabadai gawe nang ilaka kaba dang itu sien bat kabadang pedim sien daga council te hadin ba kipak nyong snong jong ka elaka kila yo ilaki jong ki wahe snong bat kila yo acting doloy ti kila submit ye kini ki application form ki jong ki na ka ban yo ye kini ki epata bat klan holding certificate klaim ka jing siu na kala council te kat kum ka jing tip ka jongi naduk man syam snem naduk snem baladep kila dep ban submit ye kini ki application form jongki na kapata ban yo ye kini ki pata bat kilan holding certificate te kabas ngausi kalong ba hadin beladap ban semit ye kini ki kot kisla ga jongki nadu usnem beladap bat hadu bentar kamut kim yo jing tip ha ga jing ide bagane laki yo ne kim yo te haga jing ide bagane ni na kalian ko forum kumbang ladap ong mene haga jing syang ide bani kendu markmat bat UCM rai umdon mentakas ngi office te ngi lebu de jing tho bat ngi kerpat ru ke council ba ka council ka dei ban pendep
ia ke ba UCM molekular na ka banta an IA klaim ke jing siu ia ki pata jong kini ki pat nyu snong jongi namar ban lei ba lada ko kat ku majing tip ke jongi da ka basai ngan kran ba ladap ia kendu ia deputy CM beran purom jangga council ba long ba kane ke jing pepena yo balik si kelaku por te kidai ban ya kendu lene ban ar ke jing thok ke bakar pang nang ba council kala ban perkhat ikani ke kam tene kaliang jungi ke bangi ngidon ban ong ikani ke por ngibu tang ke jing kerpat ke council baka council kan singa ba ban syong perkhat janai ikani ke kam namar ba balei ba acting doloi per kinong yalam jong dek elaka iladep ban pebena sikipat ba ban yo klaim ke jing siu laki hap ban siu pat hadin kemudian kata yaki ya keperkat perdai ngejungki pada ke cukup poru kemud ibriu juga ne kethan kin sem jing ban siu namar ba ladep pembena yaki ban IA bat kan kata ru sibun yaki namar ba kilong ibriu kiba kordit bat kiba kerdu kiba duk kiba kerdu hadu kata-kata te den ne gadau ba ni kerpat ke council bakat ku bo CM dan burom ladep pembena ti gede ban penkeloy kat bala ban ai no yaki gilan holding certificate bat yaki pata kenang bagi nong senong jong ni hakan ke time namar bagi jing ai patahi jing ai lan holding certificate hi kini ndong senong segini ke jaka kadon haduk lai teli benta ka benta ka ban kong gede ban ai ki kata ke jing kermen mo ban ai ki kata ke jing kermen namar ba ya ke elaka labang nang kelut dang dep itu sen te lada kimyo kita kikot kisla na ka council kum lan holding certificate kum ki pata kemut kata ke jing itu juga council bagi jing ibiang juga council ya kan elaka kam don jing bat eru te la dang yo ban pen yo iki gini kor kisla ha ka jing de bat khande ko siap kan long ke jing kerben yiki ke bat ka baar pat de kalong ban ra iki kata ka jing keben mo namar ba kin keben da ke yo gini kor kisla kin keben ka jing sisa kat ku majing tip bengilayo kita ki application form ki dep submit ki dang de tang chispa review nya peu teli te la da khen barok kemut kin poi ki peu hajar teli kita ki patal ni kilan holding kepada ibe issue te menta ka kamram hi galong ba barok ki tikpat nung snong sete ki de bandon ki kot kisla hinrei la da ong pat ki bakin apply ya kita ki form ki jongki kidang don ki ar tin namar ba tang kitu gledep ban apply ban submit seneru ki pat yo kita ki patal ni kilan holding te de den ke daw bang kentu ya district council ba ya kini gledep pembena ban IA ni kentu ring kerpat ru ba ka council ke de ban IA klaim ke jing siu ha ke cukup porok ban penkeloy kat bala bat ya kita ki badangsa lari sim da kadoru kabiang bat ngiru ngidei ngikloy ban pensyai ki pat ba ki dei ban siu da kador te kaweru na kerpat e council ba kade ke ceka kadang don pedeng ke jing ya kaja kaput ha perdi ha pedeng ka Meghalaya bat asam te da ka ba ai da ka pio kloy ya ki kot isla ya kini kin pai nang song kum kilan holding certificate nang taki pata ter kan longru kesakhi kesebut bapen scam bapen sisa bar kapen suk ke government na ka pata be yu usam kenang thai biang sepok ke jelam Meghalaya te hak sakaweru ba kumbalong menta bana kalian karbi ang long autonomous council ka wan terwa ya kini ki pata kilan holding certificate ha ki tliu ying ke jongki te ha ki tliu ying ke jongki henrei na kalian ke jongi pat wat iki pelade par samit ru kemut dang siam jing ban ayu ban peniok ban aiki te kene pen artotin sibun yaki beri ujungi te ngi bu ke jeker pat jure ke council bala da kalong ke bala ke council ka dei berpen kloy kat bala ban pendep no ikani ke kam kenang bakan long ku mangga ong mene ke jing kermen bat ke jing prinsisa ya ke jing long try snong ya ke jing long try jong ini ke pat jing snong jongi ya ke kendeu ke siap ke jongki